Kublaya pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog hakaway na kijing dia syale Beijot ki Khynnah school kabak hamlong pala kabam sngola ban ngai kabalapan kendedut yaki babon ki patba jong ke sorba South Mumbai hakabakaway ke Khynnah school kabadang khat Snem Karta kala syale Beijot haki Ngut ki Nonghikai shenrang ki badai Shipara try ki ba penyat yakaway ke jaka rekod ni ke Tution center bakila pli Snem manchwa na kabanta ki Khynnah school ki bapuli na do class 7 hado class 12 hapok pasal ba South Mumbai kabadan palat khandai pungut ki Khynnah tuition ki belawan kentup ya sapu khandai ngut ki Khynnah kentai kita long kubor ki yatho ba yakani ka kamle Beijot ya kalong renyang jong kani ka Khynnah school lele bon sen hado Snem Lynter kini ki Ngut Shipara ki bahikai tuition ya ka nado ba kani ka Khynnah kadang sedang ban wan tuition ha ka jaka ba pen krekot maki house nam ar phu tang ban ka daw jong ka jing tieng bat ka jing le ran kani ka Khynnah ka shuburi lot yaki ai tang halade bat ka klem note pat ban ya tho hang no ro watang haka kami jong ka nama kini ki Ngut Shipara ki bala le snu kile juma ham ban penyap ya ka lada jia ba kitip ba ka ya tho briu halor ka ai ka ba ki le persha ya ka long renyang jong ka ya kini ki Ngut Shipara ki Nonghikai letip kateng kum u kotam rajpurahet utarun rajpurahet bat usatya rajpurahet bon sen kini ki Ngut ki jumalien bha ban pha wan kloshwa ya kini ka Khynnah marway shatution bat ki jupha mi las ro yika na preng ki wei pat ki Khynnah hadin balawai tuition da ka ba ki penbit yaka da ka extra tuition tang yaka hi marway na marbakadi ka Khynnah ka bakhamduna ha ka jing pule bat ki shim ka buro yaka ni ka Khynnah na marbakawan na ka longyeng longsem ka basa riu kantai hadin ka jing shong khla no hapreng ka kami bat kupa jong ka lukum bakat to ka di Snem kini ki Ngut Shipara ki bara do no yaka mensim jing tip lem para briu ki bam kensho yaka jing kentang jong ka long rinyeng jong ka Khynnah bat kum ki Nonghikai ki babon ki ju e bat new buram ki la le yaka ni ka kam pap kam sang kam klem akor ban penjot yaka long rinyeng jong ka ni ka Khynnah school bapli la bon sen hakamra tuition center pat teng ki lamro ika shakiwei pat ki jaka ban thombor ban le Beijot ika shipang da uwei hado Snem Lynter hakaba kila jukro bat penbi yaka da kaba peni nangkong yaka yet da kidur bat kidur ki ba klem akor na kama ba jongki haswa bakin thombor bat le klem akor yaka long renyang kaba kodor jongka yakani ka jaka pen krekot la pli nangkong da uhmen jongki ki Ngut ubodan arpo nyo Snem karta ba demo ubala sedang ban le Beijot nangkong ya kani ka Khynnah nangta bot pat saki para jong Ngut ki badan hapedeng arpo san bat arpo rai Snem karta ka kami jong kani ka Khynnah kali ipla ban yo I ya ka jingkala ha ka jinglong jingman bat kurkom im jong ka khon jong ka kabajule snowsi man ka podon ki pod ba ka chule ting bat yam marway kala sedang ro ban le kier nalaka kami na ki paralok ki Nonghikai ki para Khynnah jong ka haskul bat tuition ro bon sen ka jukwa betang ban shong snowsi marway bat kam jukwa ban kren yano haba ka kami jong ka itho ya ka jinglong jong ka khon jong ka bakalalang long words na ka por ka persang ban kali halor ka jingle diaw bat jingle snowsi jong ka panman kani ka khon ka jule dom bat ka bitar kala yala ka kami bat kam ju yatho hero ya ka barajia ha ka jing em jong ka hado Snem Lynter kumta ka kami haba kali ipher shaba parat ika jinglong jing im jong ka khon kala persang ban ko ngo ika khon ban le wat jing rap no na ka child development counseling center ka counseling center ka buji rap ban ai ka jing ya salok ki Khynnah haki ba bon ki liang khanang bakan yo ya ka jing ya salok ka ba biang bat ka ba paka yo ka don ka ka ba jia bat ba ka shem ha ka jing im jong ka ba pelong ya ka ban buri na kiwei
Dai hadin baki counselor kila yok ban ya selok bat kani ka kena bon sen bakani ka kena kala shlan pat ban plalut hadin ya ki ki berjia barok ha ka ching im chongka tangba kala ma hampat ya ki bakim dai ban ya tho bri wat ya kmi chongka ro namar ka shepting yok ki tip no kita ki Nonghikai ki balek Beijot ya ka namar ki juma hampan yap ya ka lada ka ya tho bri halor ki kam sneu baki la le persha ya ka hado Snem Lynter ka kubor ka yato bahadin ba kani ka khana kradep ban plah kita ki counselor na ka banta ban yarap pat ya ka ban yo ya ka justice ki nongya selok jong kani ka child development counseling center kila rai ban yato no ya ka ka belajia haka kami jongka haka banang kong kani ka kami bat kan ka khon na ka daw jong ka ting le ran ya ki imlang sa lang bat ka ting snow shapting ro ya kita ki nong le kam snow Ngut Shipara kila sngau atatin no ban pentip ya ka belajar Shipara polit handai da ka jingirap ban sngau thu jong kani ka counseling center hadin kila menjur ban file no da ka FIR persya ya kini ki Ngut ki Shipara ki Nonghikai hapok ka Joshi Mark Police Station South Mumbai shitayo menshwa kata haubnai September baladap jong uni usnam 2000 arposau halor ka jing sha le Beijot jong kani ka khana Nadu ubnai Julai jong Snem 2000 arpuar hadu ubnai December jong Snem 2000 arpulai but hadin ya kani ka case lapan kanria no ika syapok ke LT Mark Police Station ke area bahap hapok ka jaka basyong basa kani ka kena hadin baki polit kila dep ban register case ya kani ka jingja but pengat no ya barok Ngut Shipara hapok ki kendon an jong ke Indian Penal Code bakentup ika kendon lai spa san pusau biyadai bat ka assault ke criminal force with intent to outrage modesty ke kendon lai spa nya pundu ar biyadai bat ka rape ka kendon lai spa nya punyo badai bat ka unnatural sex bat ki wei pat ki kendon an ba penreking bha jong ka pokso ak ki pulit tang hapok kandiat sngi ke liok ban kem nang kong ya men behe do jong ki ki Ngut Shipara na pok ka kat ling sun ha Mumbai ha ka port bu nang wan phai na pok Himachal Pradesh bat yo kem pat se ki Ngut ki para jong u bat menta kini baro Ngut ki ladon hapok ka police custody jong ke LT Mark Police Station South Mumbai bat ledep tru ban ra yaki saka yeng bishar haka laitrik uni ubnai Oktober 2000 arposau haka jing tokit bnia jongki pulit kini ki Ngut ki la pla bakila le shisha yakani ka kampap kamsang persya yakani ka Khynnah Tution jongki tang baki kentai pat ban pla baki jule yakani ka jok ka kam persya yaki wei pat ki Khynnah Tution kentai jongki halor kani ki pulit menta ki dang pelong yakajing tokit bnia ban lap yakajing shisha baro yo le si kidang don saki wei pat ki Khynnah kentai ki bawan tuition ki bajungat ha ka jing riam ba ka jing pa jing pon jong kini ki nong le kam baman persya ya kalong ren yang ki Khynnah school kentai bari tuition ha ka jaka ba pen khakot maki ki lat pathai ko bor ki thoro ba khani ka kam snu persya ya ka jing le Beijot jong kani ka Khynnah school bakhat san Snem karta kalami pau tang hadin arbnai hadin ka jing pau pathai jong ka jing sha da Beijot jong ka wei ka Khynnah school ka badang South Snem karta hapo pan Khynnah jong ka school bakapuli ha wei ubriu u bakateng u akshi shinde u badai u nong pan khu school ni uta u school cleaner jong ka wei ka school ka badan hapo ka shnong bat lapur ha ubnai nailar baladap jong uli usnam 2000 arposau bat uni u cleaner u balale ikne ka kam po jat po ti pasha ya ketika kelungret loong bahadin pat ula siat yap no hi yalade ha ka pot bo yakon bat ki pulit ki bawan ban kem yu ka jingjalai jongkum kini ki jing sha thombor bat sha le Beijot jong ki Khynnah school kan thai ki badangret ha karta la ka dei ha ki school ne ki chaka tuition bon sen kalawan ra ka jing ting jing sir omsho tang ki Khynnah school bapli handai wat ya ki mi ki paro kermen scam ba ki bor jong ka an kin sim kia bat ka an kam dei ban long jinsur ha ka jing dei bat ka jing penchi tom ya kum kini ki nong le kam sniu persya ya ka long ren yang ba koridor jong ki Khynnah kan thai badang ret karta wat ki samla bat ki long kemi ro khnang ban dupla ban te la kam ya kum kini ki kam sniu bat ban manra ya ka jing shong suk shong shngan hapedeng ki babon ha ki emlang sa lang Paralog play shibon ya kapor jong pis ngaba wat klet ban like share comments bat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA bat ki video